ya roi trai se sin pat ngai ku ble phi baro ha ka kerteng ka bathiang tam ka jo Jesu te ka jing hi kai ka banglawan ra shapi ha ka ni ka sngi ka de ka jing ong wan lane ka jing khot wan te ngini phai be cha ka tien ka jo uble ngini pe na Matius kal nong ka ba khat wei ka de khot ka ba arpu pra ayu ka Bible ka ong tu wan hanga phi baro ki ba that bat ki ba khia ka jing ke te ngan pen jem ya phi ka tien ka jo uble ka khot cái này cái jing khot cái này cái jing khot ka ba kin jaman sim nama ngai idan pon ke badan ha padang kata ka jing that ka ba kin jaman sim bat ka tien ka jong uble ka khot ka ong wan how Jesu pin yo e ka jing ja that ka ba kin jaman sim te ngala pet thop hai ka jing long jong ki brio ha ka ka parthai ngayo I haba hang ni hapo snong jongi haba urang ba snong ula pha ban pertas snong ba la syai un sawan u MLA lane u MDC ba urwan ban ai jing ai ngau ha na kam ta ki pedok te ngayo I ki ba pon ki let ban ya yang dau lain ki let kloi ban le chimi te ki ki ba tau MLA ula wan ra ban ai shi te ki brio te handai habaya phai pachaka tin ka jong uble ngai idon bon ki bre ki badan hapadeng ka jing that ka bakin jaman sim handai habaka tin ka jong uble ka khot ka ong wan ngan penjam ka bamot wan ngan pen sting handai ki ba bon kim da shim khia bat kim da don ni ka jing shania ka bas kem bala da wan chi sha hau jisu un penja chi sha ka jing that te handai ngakwa ban ong ya phi lada phi wan phi yo chi sha ka jing that let's say don nap deng jong pi kia namar ki khon ki jong pi ne pi kia namar ulok jong pi ne pi kia namar ki parala ne kmela ne kpa bat kum ta ter nga ong ye pi wan da ka men siem baro wan da ka do not baro hakmat jong Jesu pin yo shishai ka ka jingja that ka ba kinja men siem ba ka tien ka jong ublai kam shem la shu khot kai henre kala khot da ka ba shisha bat ka tin ka jong ublai kam jukran kai ngade ka brio ka ba hisien bangala pule ka tin ka jong ublai nga nget bet banga shania bet banga le bet bat bonsien nga jung mat iki kamba ha ka jing em ka jonga na bale na banga don ka ka jinget ka bas kem dei na mar ka ta ka daw nga pinchlor ye piru ha ba pi pule ka tin ka jong ublai ha ba pi le ka tin ka jong ublai don ru ye ka jing shania ha ba ko ong nget simple de kanwan ra ka jingkur ku ha ka jing em ka jong pi ha ka jing shisha ka ni ka jingkhot ka ba kin jaman sim ha renga kwa ba ne tho ye pi ba la don chi sien ka we ka jingja ka ba shisha te ka e ka ba ja u don uta we brio te uta brio uta brio dei ku bala long kristan uta brio dei bala long kristan te ka don ka we ka jingala ha ka we ka jaka bat uniu brio pat ula husngap kumto ula husngap bat haba usngap uyo sngo ba uta unong ya lap ula kren ya kani ka benta ba lada pi wan hau Jesu un pen sting ya kata ka jing that un pen jam ya kata ka jing that bat uniu brio ru ula kemau ya kani ka ka ba uniu unong ya lap ula ya lap ba ya kan ka benta ka ba ong to wan hanga phi bro ki ba that bat ki ba khia ka jingket te ngan penjam ya phi te hadin katu ka ne por uni ubrio ude nong rap te ka ba ja ulet chapo ka penthor ka jong u bakala dei ka ayom ban ot yu kuba te hai gitu ki por to mdei kum ka por menta te wat chnong kendong ayu I ki ba bon ki la ya kit da ka kali te hre ha gitu ki por pat ki ba menchuang ayu I ba ki brio ki haban kit da ka met kim don kali ha ki por ki ba menchua ki ba don ru ki dei betang ki brio spa mdei ko menta te ki la shu reserve bat kila jia pen kit da ka kali hi na mar ka perthai menta ka perthai ka ba khamsuk te ha ba ula kit yo to ku ba te ula khia bha kata ka jingkit bat ha ula khia ula kan mau liak yaitu I benta ba utu nong ya lap ula keren ila kan mau ba oh lada khot yo Jesu
kabamot ujisu un sawan pen stingi kani ke jingkit te ula pencet no akan dau ya yau tau kuba bat haba ula pencet yau tau kuba ta hapo kendau te ula duai ken ula duai simple bet ula syuang bet jisu ngala yo sngau ba ula don utu wi nong ya lap u ong ba lada ngi kia ka jingkit lada ngi thu hame lada ngi wan hame ha kata ka jing duai kabamot men sa pen sting te lang dap kum tahi ula amen no hi kat kum kata ka jing yathu ka jong ta ubriu te hai ta ijing tlat i jong u hai ta ijing sngo tho i barit i jong u wat ada 4 long kristan ru te andala dat na tapat ula prakhat danga kit menta tengan sa sting kanika jingkit ka jonga te ula shim ya kata ka yau tau star ula kit biang bad habala kit sngo pen ban ba kadang kiai kumju te kat ba udang prakhat ong utu nong yalap imat ula shuthok ula syukran bet uang bala da khot yo jisu kamot la da wan ho jisu ha kata ka jing duai kamot ngan sa sting te henre kum no pat ngak lem sting te henre kat ba udang puson hi kumta u klem pat kot hi kata ka jing puson ula wan uwe ubriu da wan uwe ubriu tau ubriu ong pikia ani ngan yarap penkit lang banga bat uta ubriu ru da ka bakmen ula ai ken kilaya phliu ken marsteng da ya phliu marsteng te lasting te hakata hi ka ju ka por ka wan ka jingkran na u mensim jong u blai ba haba ki khat yo blai kamot u blai wan direct da mo u hi hanre u blai wan ban rung lang ba jong ki brio pat kin yo ban ya rap ya u bat dei hang ta u sa sngo tho ba pleng kaktin ka jong u blai kam shem la kran kai haba u khat u blai u yo asngau bat haba u wan lang ba jong ki brio pendon kam de ki brio wan ban ya rap te nado kata kapor uni ubri ulak lalong pat ubri ubang nget ya ublay namar balay namar ba kaja ka kamba ha u balay ka kamba kaja ha u marsin khot u try ru ula jubab da ka ba upha pat da kita ki brio ki jong u wan ban yarap ya u kadaw kalong ba da ka jing sngur ha ka jing shisha ka ni ka jing khot ka ba kinjaman sim kam dai ka jing khot ka ba kinjamet ka ba ujisu ong wan hangangan pensting ujisu khwat ya kani ka bakin jaman sim hanrai namaru ni ubri ulong ubas ngor ka do nuot ha kata ka jing pam pat sngo tho ka jong u te hanrai uble ule waria ka taru bat ya kani ngaru ngalamat teng haba ngalakhia ngara ki e ngaju khat yo jisu ngaju ni jisu ngatat plato pha se jisu ya no banwan ban yarap ya ngara mangakhia bat uju pha ya nga banwan ban yarap mano tenga kwa banong ipi hakani ga benta ga jingkhot ka bakin jaman sim hanre kwa banong ipi landa pi nang banwan syakata ka jingkhot ka ba jisu ong to wan hanga wat na ka benta ka met ka jong piru un pensting ipi klempep lada ya uni ubriu lada yanga ublay ujubab ong yang ngawan bahaba ngawan haki jing duai haba ngakot ya uru ujubab te ya piru unjubab te henre kam tam nakabenta ka ba kenja mensim nama nakabenta ka ba kenja men kidang don kilok kijor kijong pi ki ban yarap ya pi henre nakabenta ka ba kenja mensim te ka debit tang la da pin wan hau jisu namar kata nga ong ya pi yo pi tat palan yo pi perkat palat na mataka yeng ka sam pi kuslai palat kata ka jingkit ka jong pi ka kia palat wan ha ujisu da ka mensim paro wan ha ujisu da ka dot not paro de tang ka tahi ka balaban penjat that ya pi shimse ya ka nuksa na uni ubriu ubadoni kata ka jinget ka basngor bat kumju ru nanga ngalong ka brio ka ba nget be simple e ka tin ka jong ublay hi simple la tho nget be le bet kamba ru ka jaben te ka kamba kan ja ha ka jieng ka sem ka jong phi bat pin ma chi shai ka ka jingja that ka ba kin jaman sim te nginia phai pat menta sa shakawe pat ka benta wan sha ka ban lat im wan sha ka ban lat im ngine pe Genesis kal nong ka ba nyau ka de khat ka bening kong nyau ningkong Genesis nyau ningkong ini pet ayu ka Bible ka ong nyau ningkong ko ong kum ne Deu try ula ong hau no wa to kelet mami bat ka yeng jong me baro shapo kata ka yeng na ba ya me ngala yo I upo hok hak mat jonga
ha ka ni ka pateng ben riu ka ni ka jingkhot kam de ka jingkhot ka ba kunja men sim ka ni ka jingkhot ka de ka jingkhot na ka benta ka ni ka met na ka benta ka jing im tamba ka ni ka jingkhot pat ka de na ka benta kita ki bala yo pen im ya ka men sim om de ya ki bom pat yo ya ka jing pen im ya ka men sim te ka jing thu ka jong ublei hi na do Genesis ulat mu ban pha eu Jisu ban wan chakani ka perthai te haba ula yo I ba ka perthai kala ot plak da ka pop u Jisu ublei haba ma benga ublei haba ula yo I na beneng ba ka ta ka perthai kala ot bat ublei umpat kwa ban pendo pendam no e kani ka perthai na ma ka jingthmu ka jong una do Genesis hi ba un sa pha pat eu Jisu bat haba ula yo I ya ka yeng jong Noah ula yo I yo Noah ba ka long ka yeng ka ba tip ya u ka ba it ya u bat ni yo I hang ne ba ublei u khot yo Noah namar ba kampat de ka ta ka por ba ka jing im jong Noah kan let no na ka ne ka perthai te de na ka ta ka taw ba haba ublei ulat mu ban penchlei no da ka om ya ka perthai hi bar ka wei ula khot sha ka ban pelat im ya ka ya ka do om de ya ka men sim kani kap kran ni ka men sim han rei ya ka do bat haba unowaru ula sngow ya ka sur ka jong utrai ya ka sur ka jong ublei ulale bat haba ulale ula yo kata ka jinglat im bat hadu kat kini gisngi ni saroi hadu kat ni dei lengba kapateng benriu kabahiar pateng pat na unowa bat kumta ter namar baro kila ya yapload ha ko to por te hanre lengba ka yeng ka jo unowa pat la roi biang ka porthai kat ni te ka ka pangakwa ban ong ya phi halor jo ka di ka benta ngakwa ban ong ya phi la da ublei udang ibit yang ngi bangin im ngin sa ha ka ni ka sla jo ka ni ka porthai la da ka wan ka nem sniu ni la ka wan ka jing yap them ne la da ka wan ukhnyu jumai ne la da ka wan saka ru la da ngi long hi kita ki ba ublei uyo I ba ka hok ka jong u ka don hangi lang ba u Jisu ka ba mun on sakhot yangi ban pelat ya ni ka jing im ka jongi kat ba udang ibit hi yangi bangin im hane asla jo ka ni ka perthai la da ja saka ru wat nom ki khuslai namar ublei on sakhot kerpang ya phi kum ba ula khot kerpang ya unowa sha ka ban pelat im ya ka ni ka met ka jongi kat ba udang ibit yangi bangin im hane hasla jo ka ni ka perthai dei namar kata wat nom ki khuslai ublei on sakhot ublei jungi umpat kala udang long bai uju hi menen menta bat chadu ki ba bom jukot namar kata kumba ula khot yo Noah ban lat im ya ka ni ka jing im ka ba ha ka ni ka perthai sngi kumta un khot ya kita ki ba don ni kata ka hok pa jong ublei ka Bible ko ong kumno ko ong Deu try ula ong ha Noah tu kelet ma me ba ka yeng jong me baro chapo ta ka yeng ling na ba ya me ngala yo I uba hok hakmat jonga ublei ula yo I u Noah ba ulong uba hok hakmat jong ublei na markata kala don ka ni ka jingkhot ka ba kerpang ban pelat ya ka jing im jong ka ni ka mat om dai ya ka men sim ten re ka ni ka jingkhot kumbang ngala ong shakmat ngan ban biang sa sien kalong ya kita ki bala yo im ya ka men sim ka dei tang kita ki ba ya ka hok ka jong ublei ka dei tang kita ki bala yo e ka jing pen im ka ba shisha na ublei ki bom shim na le kai ya ka hok ka jong ublei kan don ka jingkhot ka ba kerpang kum ba khot ya no kum ba khot ya Noah ba ka yeng jong Noah na markata kam juleno e ka jing shakri ka jong ngi yo ublei wat ju shep tieng ka mat wan ka nam snia ka mat wan ka mat wan ka jing yap tham ka wat nom ki khuslai na mar ublei jongi on sakhot kerpang ya kita hi ki be u on sakhot kerpang ba ngin lat na ki jing ja ki basnio ha ka ni ka perthai lada umpat ibit yangi ban shim no na ka ni ka perthai onam sha yangi bangin chu yang am jelap kum kitu ki breu ki ba pop haka porje unowa hanre kumbo ula rikendong unowa ula khot chaka taka banlat im kum tahi un khot yanga bat ya piru amen tene pet pat menta
ba sakaway ka benta pat wan na ka benta ka jing pen khoi yala de wan na ka benta ka jing pen khoi yala de ngi pe izaya kal nong ka bening kong ka dokhat ka ba khat pra izaya ning kong khat pra ayu ka bible ko ali te to ngi ya sat nia lem ong utrai la ki pop jong pi ki long ki ba saw han kin le kat ka yor la ki saw btho kin long kum unyu lang bran ka tin ka jong uble ka khot chu yang ni bangin wan sha ka jing pen khot yala de bale uble khot yang ni bangin wan sha ka jing pen khot ka daw ka long ba uble jong ni ulong uba khot tu khot yang ni ru bangin long kita ki ba khot khot yang ni ru bangin long kita ki ba khot nama uble ju la sha ya ka jing pom khot ha ka por bo jisu kiu halor ka ding na la ban pet ya u jisu ha ka to ka por tak ada jisu wang ablay balay me e no nga kadaw ko long ba jisu kit ya ka pok ka jongi dei na mar ka takadaw ba ublay la ban pet tik kum jo hi yang nga ba ya pi ladangi long kita ki bala tingit ha ka jinglong pok ka jongi lada ublay la ban pet yangi kamot la ban kurku yangi dei na mar ka takadaw ula pha no yo jisu ban wan ban yap halor ka ding na ban yap na ka benta ki pop ki jongi ban yo ban pen ko yangi ha bangi nget yo jisu ha bala sat yangi da kasnam ko jong jisu balai na mar ba ublay jongi gun yangi bai ban chu e kum to han re ba uda kwa e ban kurku yang nga ba dia pi dei na mar ka takadaw ba u khot yangi sha ka ta jing pen khot na mar ka ta tien jong ublay ka khot bala da ngi wan jisu un yo ban ya sat rengkat bat ngi hakmat jong ublay bat ngin long ki ba khoj bat habangin long ki ba khoj kamut ngin dan benta bat ublay bat habangin dan benta bat ublay kamut ki jing kurku ublay un yo ban the ha ka jing em ka jong nga bat ka jong phi namar kata u khot yangi sha ka jing pen khoj namar kata nga kwa bangan ong ye phi balada phi dang ba mi ki jing pam ki ba jopo ki ba ja khlia wan ha khamat jo jisu ha ka jing du wai un se ya sai rengkat bat phi le se phim pat light no kwai phim pat light no cigarette phim pat light na ka kian phim pat light ne ki jing per khat ki jing mot ki ba ja khlia la ne na ki ba pet ye ki film ki ba ja khlia bat kum ta ter ter la ne ki jing amai ne ki jing ania ka ba penja bo ka ba penja khlia ka jing em ka jong phi wan she u jisu da ka men se baro wan da ka do no baro phin salat ublay un sepen khoi ye phi ka bible ka ong kum no ka ong kin sa le kat ka yor la ki saw tho kin sa long kum unyu lang bron wan ha khmat chong ublay un sepen khoi ye phi man la ka sngi wan ha ka jing duwai phi tep la da phi long ki ba khoi ka don ka nong ka ba khraw ba nga la experience ba ya kani na mar ka tanga kwa ma phi ru phi yo jing kurku ngam kwa tang ma nga ba ngan yo jing kurku nga kemen ba ba ngan ye thu lem cheki we ye ka e ka ba nga nga ya lan ti ba nga da kwa e ba baro phin ya yo benta ya ka e ka ba nga nga lamat bat nga da kwa ba phin yo kham palat ru ya ka ba nga la yo nga kemen palat nga don ni ka ta ka mensim ka ba nga don ni ka ta ka jing kemen ka ba khraw ha ba nga yo i ki breu ki ye yo blai nga kemen ha do kata kata ngadap da ka jing kemen ka ba khraw nga kwa ban ong ye phi don ki breu ki ba ong tang ka kiat la ne tang u khai ni bat kum ta ter ter ki ba kham sniu te han re u kwai te lele te han re nga kwa ban ong ye phi la da phi bam kwai ngam ong ba phin le du job te han re la da phi bam kwai ki jing duai ki jong phi kim kiu stat chabanang kan slam ba la da phin duai la da phin duai nam ta ka yeng ka sem ka jong phi phin slam ba ban yo e ka jubab don ru teng teng don ru ki judging duai ki ba phila ban yo jubab don ru ki judging duai ki ba phimla ban yo jubab han re lada phikiar lot ki jingbang ki bas ne wat u kwai ru phikiar nga kwa ban ya tho ye phi ba ki jing duai ki jong phi ki long ki bas tat ba ki ba ki stat lada phim pa yo jubab kata kamot kampat dei ka ya te han re lada ka dei ka benta ka ba uble un jubab kamot un jubab be te han re lada phidang bam kwai pat wat ya ka ba phi dei ban yo ka jubab ru han re phin nom yo ka jubab
kan slam ha namar ting ting don kibriu ki ba kim yo lot iki juba paro khoi te henre ngas ngotho ba ha bang adwai am te kibriu ko ba start ba ha ban dwai henre ha bang adwai ki jing dwai ki bang adwai ki kiyo be wat shipneng ha bang adon kam ai ru ngapan be no try ru uju ayanga te ka e ka bang adon kam bat ngajupan ru da ka jing ngotho da ka jing shampang om de ba ubleu ay shupan gulmar mashupan bet henre ngara pan da ka jing sta da ka jing shampang ka ka bang adon kam shisha bat ki jing dwai jong ar ki long ki ba kiyo be wat shapneng na ma bale ngaju ya le ban pen khoi mat bat man sim wat ini ki jing mot jing perkat jing tharai sniru ngaya le ban kiar wa ada ka dei e yang abang tharai ru ngam ju tharai lai stam bang lai ida ka khmat la jong te kamot ngalangit bakalong kumta bat ngar sa pen sngut ho e kita ki bang ade ban pen sngut ho henre ban chu perkat sniu hi ngam ju perkat te ngakwa bangan ong ye pi la da don na pedeng jong pi ki badang jabo ha kanu kuno ka benta la kalong ka bakin jamet ne ka bakin jaman sim ne ngakwa ban ong ye pi wan cha ublei pen light wan da ka do nut baro namar pun ki priyo ki lat mu da ka met da ka do da ka jing la hi ban lat ya ka kiat teng teng ki la lat ar bana lai bana teng teng hisnam ar snam ru henre ki ngop biang henre kita ki ba wanda ka jing duwai nga kwa ban ong ya pi kin light bet war kin light bet par don ki bri ki ba ong bada e ka kiat te kamot haban e khndiat te henre kita hi ki ba wanda ka bor ka jong ublei da ki e tak hisin e rum julele re henre kita hi ki ba na ka bor la de te ki haban penduna khndiat henre kita hi ki ba e da ka bor ka jong ublei ki la bet ban e namar kata ngakwa ban ong ye pi be shaka jing pen khoi khnang ba ki jing duai ki jong pi kin long ki ba kiu stat ba ublei un yo ban kurkhu ya ka jing em ka jong pi namala ra pi long ki briu ki ba le khoi ara ki wan ki briu ki ba po ha wan ma chong ha jan jong pi ngange pi nam la sha lai stang ki te ki ba don da mun sim jong ublei ki la ban sha te henre ha ka ju ka por hi ublei jongi ru om la sha te namar ba ublei jongi pa ulong ublei ba ha ba la sha ru pa pa do try ban wan ba pen khoi engi de na kata kata ngaru wa ong ye pi wan sha ka ni ka jing pen khoi yala de bat man sim wat nom hun ban em ka ji em ka ba pen jabo yala de namar ka jing penjabo yala de hi ka penjot no ya ka mensim bat kata ka jing penjot ya ka mensim ka man ra e ka jing kerku nadu nang ni na perthai bat shadu bakut jangan ni ka perthai ru te ni ya pet pat menta wan sha ka jing ya slok bat ublei ini pet izaya southway ka dekat ke beningkong wan sha ka jing ya slok bat ublei izaya southway ka dekat ke beningkong ka tin ka jong ublei ko ong kumno tu ngap no jar hak mat jonga tu ko ki deulenong bat ki kenja ben riu ken pen thamai yala ka bor to kin ya wan hajan onda kumta to kin ya kren to ngine wan lang cha ka jing bishar ka tin ka jong ublei ka khot yangi bangin wan cha ka jing slok ka bot wan ban ya kren bat ublei habo ong ban ya kren bat ublei kam da de e tang ba phi duwai na ka benta ki jing don kam ki jong phi lane phi duwai na ka benta ki lok ki jong phi duwai na ka benta ka perthai baro ko we te henre kani ka jing ya kren kam pat kut nang kata phi ha ban don ru kata ka jing ya kren ka balong tang ma phi bat ublei tang shapang jong phi bat shapang jong ublei na ko an pin shlori phi khnang ba pin sngot ho ya ka sur ko jong ublei lada menta pi don parlok pi e ba ba itu parlok jong pi bat man la ka sngi pi ya kren bat i kamot pi tang shu yo sngo ka sur ka jong i pi la sngo tho ba oi de i parlok i jong ai de ta kum ta hi lada pi pen melien ban ya kren bat ublei ngani tho e pi pin sngo tho ha ka sur ka jong ublei lada ukren ha kanu ko poro pin sngo tho ngari ka priu ka practice ba ban ya kren bat ublei bat ngakwa aban ong ye pi ublei jungi kumba ukren haki por ki balalet no ukren ya no yo samuel ru ukren bat ublei jungi kumba ngilaya kren ukren ya no ukren yo noah ukren yo abraham bat kumta terter te don ki brio ki perkhat ki oni bas ha ki por ki ba men shwate ublei ukren renga kwa ban ong ye pi hadu menta ublei ukwa ban kren ye ki brio tang ba kumba ngalo ong ye pi menne bangi di ban long ki ba khot te kamot ngin yo ban ya kren bat ublei lam da kumta ngin om yo ban ya kren bat ublei te yele ban ya kren bat ublei
ngaju ya keren bat ublay kumbang ya keren bat pi kum ni ngaju ya keren bat u bat habang keli jing keli ujuba bat wat ujuba kum tu kumbang ala ya thu e pi ba nada don na pedeng jom pi ba pos niu phim sungut ho e jing pos niu te haba pi la ya thu ki don ka tu kan ne ki bala fu ni nga ki ba ya thu ngatang shi ong jisu kamat kum no kan ne te uru ula ya thu ya nga ya ka jing mot jong ka ta jing pos niu te ngaju ya keren bat ublay na kowe kapor sya kowe kapor habang adon kami ke ngaju ya thu shu te teng uwan ban keren direct teng ukuran hakamen sim ke jonga teng uwan keren ha ka jing pos niu ke jonga Henry Ukraine ba ujuba ba te ublay jongi ukwa yang nga ba pi bangin ya keren omdai ba ukwa tang yang nga marway Henry ukwa yang i baro ko Henry teng kibrio kila syukut no tang hapapan ha kapor ba kiduai Henry kajinya keren personal ru pi habandon ba ublay pila ba ni keren ki ru keren bet nga practice be hakanu kono ka bentaru pila ban keren te hakapor pi duai pila penkut ru Pikran kanyo ublay ong trayo ngalakum bakla kren map yang ngalong tang kabriyo lan ngalong tang ubriyo kren simple bad te kemut ublay usngot ho e kata bat unang hikaya pina ko kapor sya ko kapor kumno ba pin kren bat ublay bat haba pi ro yo ublay ru haba pi kren yo ublay kijing ruai kijing ro kijing duwai karukum puli bible ka jo pi par ro kan long ka ba kiyo kmat jong ublay ya leban penmelin bad ban ya keren bat ublay kwa ba ban ya keren bat pi ada pi man la kasi pi ya keren bat ki kun ki jong pi sarai ublay kwa ban ya keren bat pi ublay kwa ba ban ya keren bat pi tang ba bon ba ki ublay kim ju practice ya kane re practice wat ju ong ngam nang ban keren bat ublay kum ba pi keren bat ime i jong pi kum ta keren bat ublay nga ju keren ba dan nong hikai manu ru ya nga man ba ngala sedang ban syakri utrai man sim ublay hi uju hikai ya nga But day namar kata kadaw ngar ngakwa ban hikay ya pi ngakwa ba pi baro pinya keren bar ublay ngakwa tang mangamar wengan ya keren bar ublay hende ngakwa pi baro pinya keren bar ublay pin suk bahaban ya lenti ublay ujuan ya thu yang ngai ki beri bat habang ngapulay kertin ke jong ublay ru uju hikay yang ngakum no bangan hikay pat ya ki wei namar kata ngapun shlur ya pi baro ba pin long kita ki beri ki ba snow tenat haban ya keren bat ublay tene yat bet chakak tingin ya pa biang chakak ting ke jong ublay te wan na ka benta ban penhun ya lade ngine pet izaya san pusan ka dekot ka beningkong san pusan dekot beningkong wan chaka benta ban penhun ya lade ayu ka bible ka ong kau komot ka jing perta jar ubat sliang to wan cheki Bat uta ubom dan sebai wan thiet bat bam wan ken to thiet ka wan bat ka dot klam sebai bat klam dot kane kade kata ka jing penhun haba pi di haba pi sliang ka penhun ye pi bat ka dot ru kata ka jing bam ru kade ka penhun ya ka met ka jongi bat ka ono ka dot ru bat ka wan ru Kadek ka benta jong ka jing penhun ya ka mensim ka jongi te kendiak ngan pensya shwa halor jong ka ni ka wan namar ba don ting tingi brio ki sngot ho bakla ba hai ka ni ka wan te ka ni ka wan kamde ka wan ka tu ka bade hapo wan store yo phi perkhat ka ting ka jong ublay ka sya ban di wan te hanre kamde kum ta namar don ting tingi brio ki sngot ho bakla ka ni ka tin ten re ka ni ka wan hanre ka ni ka wan kadai ka tu ka bau jisu uju pendan kam bat ka baki khon kristan hado menta ki pendan kam ha ki balang kadai ka tu ka wan te ngini pet chapang ka ni ka wan ka ba kam de yang i bangin di ngini pet na u izaya kalanong ka ba san do khat bakhat we izaya san khat we nang ba pinchai san khat we San kat wei kak ting ke jong ublay ko ang kumno kordet ya kita ki bakhi dang step ban be ya kakiat ki basa haban da miet haban da kawan kala penshit ya ki pi kak ting ke jong ublay ko ang kordet em ya kita ki ba ang kumno ya kita ki ba haban da kawan kala penshit ya ki te kalong kordet ya kita te kani kawan kadai bet katu kapapendan kam yau tiat te
nginom ya pet shibun ki dikhat Bible namatkan sakta kapor han re pinda pet Exodus kal nong kabakhat ar ka dikhat kabakhat san pin lap hang tu balakhang ban pinon kamyu thiat but dei tang ka tu ka benta han re don shibun bha ki benta ti kani ka bak khle thiat ti ka de kani kan kata ka ba ka tin ka jong uble kalakhang bat kata ka wan ka bala khle thiat kalong ka ka bom de yangi bangindi te han re kani ka wan ka ba hakani ka benta ka kren jong uni u izaya san phusan ka dokhat baningkong ka de ka kinja umso ka ban penhon te kani ka de ka jingkhot ban penhon ya ka metsiem ka jongi te leset don na pedeng jong pi la slem pi la long krustan te han re phim don ka jinghon ha ka metsiem ka jong pi ngakwa ban ong ye pi wanda ka dot nut baro sho jisu phin yo ai ka jinghon ka ba kinja metsiem pi yi bon ki briu ki penyap no ya la de balai namar bom hon ki briu ki baton ka spa ka phau ki ton ka family ki ton na tong chatong te hen re haba kim yo e ka jing suk haba kim yo e ka jing hon ki penyap no ya la de te hen re ngakwa ban ong ye pi ki ta pat ki ba yo try kita ki ba one show try ki ba one show jisu da ka man se baro ba ka dot no baro la ka jing yo ka jong ki ka long tang khin dia re ki hon ki bon ba ki briu ki ong ya ngakam no ki ong haba ngapet ya pi nga I hun bat de tang ba ki pet nga hun chi sha de na kata ka daw ngakwa bat ong ya pi tang la da pila ai ti lut ya la de ho jisu phin yo e ka jing hun han re ba ka spa ka phau ka ser ka rupa ka laban a jing hun ya pi kanam la ban a jing hun ya pi dan le ru em namar kata la da phim don ka jing hun haddu menta ngakwa ban ong ya pi wan show jisu da ka men sem baro ba da ka do no baro phin yo e da ka jing hun ka ba kan jaman sem mani thu ye pi shapang kini ki briu ki bom hon kumno phin I thu kini ki briu ki bom hon phin da pet thu bhai kini ki briu ki bom hon bat sayit yala deru pi sayit yala deru yo pi don kum kani ka jat jinglong te wan show jisu kini ki briu ki bom hon phin yo I ki long sniu jinglong bha kini ki briu teng kini ki briu ki bha palat bat teng pat ki sniu palan I thu menno ki bha I thu menno ki sniu damon ki la bhasha ba palat damon pat ki sniu sha ba palat balai ki long tum to namar kim doni ka jinghon hare ka tin ka jong ublai ka wan dan kam spy bangin thiet ki jan ki ne bangin thiet ye ki jingbam na ka banta ka ni ka met ka jongi ba ki tu ki ya thiet ki kwa ki ya thiet ki khaini ki ya thiet ki kya ki hapan penlut ya ka spy taru ki penlut ban ngap ong ye baro ya ki ba thiet kwa thiet ki ya thiet secret kum ta ter henry ya kabam ka di te ngi ha ban thiet la ki khaw ne ki shini ni ki jan ki net ni ha ban thiet te henry ngi thiet ba te kani ka jingkhot ban thiet ka ka jing thiet ka ba kinja man sem ya ka jing pen hon kam tan kam ngi bangin pen lut sbai ka ka jing thiet ka ba kinja man sem tang bangin chu wan bai ho jisu balai phe wan ho jisu ha ba phi don ha padeng ka jing bom hon ka man sem pon ki priu ki penyap ya la de ha ka shisngi tep hadu kat no ki priu ki yap kini ki bapen I ha ki news bat kum ta kini ki ditang ki tu ki priu ki bala long ki bala khampau perthai bha hanrai ki bariam jupen pau kim dapen I kata hanrai ki shudon tang ka jing tho apa ka census takada step bah ka shisngi hadu kat no ka jing penyap ya la de ki priu balai namar kim don ni ka jing hon balai ki mi ki jing ya ka ja ki yeng ki sem namar bom don jing hon hisin ba pi hon jai judan jing amai judan jing atem hayen hasan hisin bom hon ka mansin ka mi ka jing khiu khaw ka mi ka jing amai ka mi ka jing ania bat kum ta ter dei na kata wa kwa pan ong ya pi wan sha u jisu on pen hon ya pi lai ruai ka to ka jing ruai matang u jisu u bala pen hon te na khot ya pi baro ba pin wan sha u jisu ba pin yo ya ka jing pen hon te ini pet pat menta wan sha ka jing khawai jongka gospel wan sha ka jing khawai jongka gospel na u Lukas kal nong ka ba khat saw ka de khot ka ba khat nyu Lukas khat saw khat nyu ka ti ka jong ublek ong no bat ulapha yala ushakri sha kapor kata ka jing khawai met ya kaban ong
ha kita ki bala khot to wan naba la pen kre e baro kani gari ka jingkhawai jong ka gospel wan she ka jingkhawai jong ka gospel phis ngo tho ha ba ong ka jingkhawai ha ka jingkhawai ni sngo tho ki don ki jingbam ki bapang ha ka jingkhawai dai te henrei don pat arbenta kini ki jingkhawai ki don arbenta kini ki jingkhawai te ngaku aban ong ye phi ba nga la julet yeng khawai te ki don ki yeng khawai ki ba ki supen kre kam to malu mala te da hun than da bam te ki don pa ki ja yeng khawai ki ba da pen kre hado kata ba da bam ro phi da sngo hun hado kata te na ka benta kata ka jing khawai ka bakin jamen ngam ong ye phi ba phi dai ban le ne phim dai ban le te henrei na ka benta ka ni ka jing khawai jong ka gospel ngaku aban ong ye phi ba lada pidon ha kata ka jaka kaba kata ka jingkhawai jong ka gospel ka long kaba bang shisha hadu kata kamut nga ong ye phi ba wat pensap e ka por wan kum sha kata ka jaka menta ha ki YouTube channel pi i ki pon ki ba ai ka tin ka jong bleng kamut kata ka jingkhawai jong ka gospel phi de ban long rang ba phi de ban san ba ka jing long man siem ban phi de ban jiet ha ka bakin jado ngam ong wan amlet kitu gi bam ai ki jingbam ki babang henre ha ka bakin jaman siem nga ong ye phi penlut por ha kitu ki shakri ki ba ai kata ka jingbam ka babang na ka tien ka jong ublai kata ka jingkhawai jong ka gospel but wat nam sngap tang hiteng sngap lut baru khat wat nam sap ka por lada pi let che ka yeng khawai lada kitu ki ba ai hatu hapo yeng khawai lada ki ai ki jingbam ki ba pang phi kwa ban jet lot ban bam lot ban mat lot ki jingbam paro khoi nga ong ye phi ba kani ka jingbam ka ba kin jaman sim ru ka ba phi yo na ka tin ka jong upleng nga ong ye phi kat bam pat kot wat nom plip no ya ka YouTube ka jong phi wat nom sange pet hadu banda kot phi yo ma chi bon ka jing ku ya ka met nge kwa ban bam lot ban mat lot balai phim kwa ban mat lot ya ka jing ko ka jong ublai ka ba ublai alang ba kita ki shakri ki jong u te petken ki ba kom kino kita ki shakri namar lada ki shu ai be simple kum to tang ka tin ka jong ublai long ko ba bam tang ja suda te ombang te ngam ong ye phi phin pen lot por kum ha kita te henrei pet ki ja shakri don bun ki shakri ki ba ai ki jing hi kai phi la san phi la rang ba phi la hi ban bishar kita hi ki ba on ra shi shai ta ki jing bam ki ba bang ba phi sngo tho ba ka te sha ka ta ka jing khawai jang ka gospel nga kwa ban ong ye phi penlut por kum ha kita wa nam penlut por ha ki ai jong ta ni ka por thai han re penlut por ban wan cha ka ta ka jing khawai jang ka gospel bat phin yo ma chi pon ka jing ku lang ba ka ta ka jing khawai jang ka gospel ka ba kini ki shakri ki jong utrai ki la pen kre ba gila pen kre bah hado kata ya kata ka jingbam bat haba phi bam ru phi hun ba haba phi hun phi yo mat ru ya ka ai phi yo mat ya ka jingkur khu ha ka man sem ka jong phi te ngin ya pet pat menta ba ngin ya pet jing pen pau kala nong ka ba ar pu ar ka de khat ka ba khat nyo ar pu ar khat nyo jing pen pau ar pu ar khat nyo ko ong kum no tiêu mình xiêm bắt cái tắc nong lệch kurem kia ong to wan bat utang oboyo sngo to ong to wan bat jar obasliang to ai on wan bat jar obamon to un chim a ya ko ka chi em ngi long kita ki nong lệch kurem yo don nap deng jong pi mano remano ba hadu menta phimpat wan cha u jisu na khon ngi long kita ki nong let kurem bat ngi khot iki nong pop baro bakin wan phem ton kam ban penlut ya kaspa ka phau ka chopi wan tang ban shu shakri u mani u nget u it ho u ngi ru ngi khot ya pi wan shaka jing pen em ka jong utrai bat nakabenta kitu pat ki balawan makwa ma phiru phin long kita ki nong khot iki wei pat ki men sim ki pakodor ban wan shaka jing pen em wan ka tien ka jong uble ko ong kumno to wan bat uboyo sngo to ong to wan jar ubasliang to ai on wan bat jar ubamon
jar upaman wan om shimla jiet kerpang to yanu hanre lakot ya baro bangada kwa ba phi baro ki bompat wan cha utrai pinda don chi shai ta ka mon ba phin wan cha ujisu om dan kam ban penlut pisau om dan kam ban penlut spai wan tang ban chakri ya utang ban nget ya utang ban mane ya u bat la da phin wan ngin ye pet Matthias pra khatnyo Matthias pra khatnyo ngin ye pet ayu ka bible am pra khatnyo Matthias pra khatnyo prakhatnyo bakumta on pendep ya kata kabala ong dau izayau nong ya thulupa udo ong uhi uda shimti ke jingkrau jongi bat ulaba no ya ke jingpang jongi lada pinwan on ba no jingkrau ka thoi ke jingpang kabala ban khia kabala ban slam ka ba kibriu la slam kimla shu ban ya la ka de ke jingkrau ka ba kin jaman simla na ka jingkrau ka ba kin jaman wan hau jisu un sa pen khia e phi ong kum no ong ba un chimti ke jingkrau jong phi bat un ba no e ke jingpang lada phi dan ke jingpang ka pakin jamet la ne ka bakin jaman sem bat lada phi dan ka no ka ja jingpang wan ha ujisu lada phi wan un chimti ma u ki e paro kwan un pen sting shi sha yangi namar bon ki breu don teng teng ki la that palat na ke jingpang ka ji shi tomru nga ong ye pi wan che ujisu pin yo ma chi bon ka jingkur khu na ujisu wan by simple wan by nak donut ka basngor kum banga ha banga wan che ujisu nga wan nak donut ka basngor banga yo ma chi bon ka jingkur khu na ka ta ka jing wan ka jonga da ka banga wan by da ka basngor ha ma jong ublai na mar ka ta nga ong ha pi one simple but one ngor pin yo ma chi bon ka jingkur khu tenga ngai pi yo jingkur khu kin diat I ji kai te to ublai un yo ban kur khu ye pi ye ro itrai